Khublei shibun ïa paralok ba phi dang peit kane ka video na kane ka channel WKS channel. Te ha kane ka por ngan batai ïa phi shaphang kawei ka film kaba kyrteng The Amityville Horror. Bad ïa kane ka film la direct da u Andrew Douglas. Te ha kaba sdang jong ka film la ïohi ba ha u bnai November 1974, uwei u kpa jong ka ïing u la ïohsngew ïa ka jingsawa ha ka por 3:15 baje mynstep. Kata ka jingsawa ka la ong kumne, "Catch 'em and kill 'em." Te une u kpa jong ka ïing ruh u la leh kumba la bthah bad u la shim ïa ka suloi bad u la pynïap lut na phang ïa kita kiba ha ïing. Te u la leit ban pynïap shuwa ïa ka lok ba ka dang thiah bad ïa uwei u khun ba thiah hajan jong ka. Te da dep nangta pat u la leit ban pynïap sa ïa ka khun kynthei kaba kyrteng ka Judy. Te ynda la mynstep ki pulit ki la ïoh sha kata ka ïing bad ki la kem ïa une u khyllung kpa na kane ka ïing bad ki la kylli ba balei u pynïap ïa kita kiba ha ïing. U ïathuh hok ba u ïohsngew ïa ka jingsawa ba ka ong, "Kill 'em and catch 'em." Namar ba une u kpa ha kata ka por ba u leit ban pynïap kiba ha ïing um shym la tip briew shuh. Dei na kata ka daw ba u shu pynïap. Te hadien shi snem la ïohi ïa kawei ka longïing. Kane ka longïing ka kmie ka dei ka Kathy bad ka don lai ngut ki khun. Bad u lok trai jong ka u la phet bad u la wan da uwei pat u George. Une u George u ju pynsngewtynnat bha ïa ki khun jong ka Kathy bad ki ruh ki sngewtynnat bha ïa u namar ba u dei u briew uba bha. La ïohi ruh ba u George u pynshet jingshet ïa ruh bad u ju pynïeit bha ïa ki khun ki jong ka Kathy. Te ynda la dep kam dep jam baroh te u George bad ka Kathy ki la leit ban leit peit ïa kawei ka ïing ba ki mut ban thied namar ba ki sngew donkam ïa kata ka ïing. Te khlem shim por bad ki la poi ha kata ka jaka ha khmat jong kata ka ïing bad ka trai jong kane ka ïing ka la ap lypa ban ïakren bad ki. Te kane ka ïing ka long kaba itynnad shikatdei eh bad kaba khring bha ïa ki briew ban wan shong ha kata ka ïing. Te kine ki la leit rung shapoh bad ki la peit ïa kata ka ïing ba ka long kumno. Hynrei ha ka jingpeit jong ki, ki la itynnad bad ki la mon bha ïa kata ka ïing. Te kumta ki la ïakren bad kata ka trai. Bad ka trai ka la mut ban ïathuh ei ei shaphang ka jingjia ha kata ka ïing ha shi snem mynshuwa ba uta u kpa u la pynïap lut ïa ka longïing. Hynrei ka tieng pat bad kam shym la ïathuh ei ei. Te kumta kine baroh arngut ruh hi ki la ïamon. Te ka sien pat ka la kylla la pyni sha ka day one, kaba mut ka sngi ba nyngkong ba ki wan ha kata ka ïing. Ka dei ka sngi kaba kmen bha bad ki ïa sngewtynnad baroh baroh, ki ïa leh kmen namar ki la kmen palat ba ki la ïoh ïa kata ka ïing kaba thymmai. Ki khun jong ka Kathy ruh ki sngewtynnad bad ki kmen bha ba ki la ïoh ban wan sah sha kata ka ïing. Te u George ruh u la kmen bha namar ba u la ïoh ïa kata ka ïing. Te ha kata ka miet u khun nyngkong um shym la kwah thiah. Bad ka Kathy ka kmie ka la kylli balei mo khun, bad u la jubab namar ba u la kynmaw ïeit ïa u kpa. Te kumta hi ka kmie ka la khroh ïa u ba u George ruh u long u briew uba bha. Te u George ruh u lah ban long kum u kpa jong phi de khun. Te u George ruh namar ba u dei u briew uba bha, haba u sngew ïa kane u la mynjur ha lade ba un leh bha ïa ki ban ym leh beiñ da lei lei ruh. Te u George u la leit noh shapoh bad u la ïohsngew ïa ka sur kaba sngewngiaw bha bad kaba ong beit, "Catch 'em and kill 'em." Te ha kane ka por u George um shym la pynsngap bad u la phet la ka phet na kata ka jaka. Te shuwa ba un phet na kata ka jaka u la khang ïa kata ka tpei, hynrei kata ka tpei ka la meh hi ka ding khlem da sliew ma u. Te ynda u la thiah mynmiet ruh u la ïohi rngai ïa kawei ka khynnah kynthei ba ka sdien pasi ha ka kjat jingthiah jong u, hynrei u la peit bha u lap ba um don ei ei. Te kumta ka step ruh ka la wan. Bad ha kata ka por katba ka Kathy ka dang lum ïa ki jaiñ ki tum ki tam, ka la ïohsngew ba ka khun jong ka ka kren marwei marwei. Te ka Kathy ka la kiew sha jrong bad ka la kylli, "Phi kren ïano mo khun?" Te ka khun ruh ka la jubab ïa ka kmie, ka ong, Nga kren bad i paralok, mei nga la ïoh paralok thymmai. Ka kmie ka ong, ei ita ma khun, i Judy. Te ka Sin ruh ka la kylla bad u George u la dang kylla kylla ka jinglong jong u haba u shong kata ka ïing. Te ka Kathy ruh ka la wan thied jingthied na ïew bad ka la phah ïarap ïa u. Hynrei u George u la ong ïa uta u Michael u khun jong ka Kathy bad u la pan map namar u la khum tim ïa u bad u la phah ban ïarap ïa ka kmie jong u. Te ka Kathy ynda la dep ka kam ka jam baroh ka la peit ïa ka khun kynthei bad kam ïohi bad ka i ba kata ka ïing harud wat ka la plie bad ka la tip ba ka don hangta. Kumta u George bad ka Kathy ki la wan ban shim ïa ka, hynrei kam shym kyndit bynriew, u George u la tim eh bad ka la kyndit bynriew bad ka la wan noh bad ka kmie jong ka hi. Te u George ynda la jia ïa kine kiei baroh bad u la shim ïa ka tala ba shabi bad u la khang tala noh syndon ïa kata ka ïing ha ka dieng um. Te ynda la mynmiet u Michael u la kyndit na ba thiah bad u la kwah ban leit toilet. Bad ynda u la leit toilet u sngew ba don mano re mano ha kata ka jaka bad u la sngew ngi sha ka dei eh. Bad ha kane ka por la wan paw ba ka ïeng kawei ka rngai hadien jong u. Hynrei u Michael u la sngew sheptieng sha ka dei eh bad u la mareh ban thiah noh. Te ynda la dap 3:15 ka jingkhangïit ka la plie hi. Bad ha kane ka por ngi ïohi ba u George u la khie na jingthiah bad u la leit sha ka kamra ba ki khun ki thiah, hynrei hangta u la ïohi ïa u George hi ba u la mut ban pynïap noh ïa ki. Hynrei ha kane ka por pat u la kyndit biang ha jingthiah bad u shem ba u shu phohsniew u don ha jingthiah. Te u la khie bad u la peit bad u la ïohi ïa ka khun kynthei ba ka la don biang sha kata ka jaka, u la mareh sha kata ka jaka ba u la khang tala. Hynrei ynda la poi hajan u la peit ïa kata ka jaka ka la plie hooid bad u la wad ïa ka khun kynthei hangno hangno ruh um lap bad u la ngam shapoh um ruh hi ban wad namar ba u la ïohi ha kata ka jaka hynrei um lap hi re. Te kane u la mih noh pat shabar. Bad ynda u la mih shabar u ksew jong u u la wiar ho shi ho bad u la peit sha jingkhangïit ba u la ïohi ïa ka khun kynthei ba ka ïeng arngut bad kawei pat nadien. Kumta u la mareh sha kata ka kamra ba ka khun kynthei ka thiah. Hynrei ynda la poi kamra u shem man ba ka khun kynthei ka ïoh thiah beit. Kumta u George u la leit ha kata ka kamra kawei, u khlem ïohi ei ba katei ka briew na jrong ka don hangtei bad u la shim ïa uto u khun bynriew bad u la wan ban pynthiah hajan jong ka khun kynthei jong u. Te une u George ynda la mynstep u la peit sah ïa kata kawei ka jaka ba ha kane ka jaka u ksew u ju psah beit, u tip ba don ei ei shadien jong kata. Ka Kathy ruh ka la poi hangta. Te ki la ïakren, ynda ki la dep ban ïakren la ïohi sha kawei pat ka sien ba u George u la leit jingleit bad u la wan kit ïa ka dieng shi kali. Te ha kane ka por ka Kathy ka la ïohi ïa kita ki dak ABCD hapoh ka duli ki la kylla sha kach em ban kil em. Te kane ka por ka la sheptieng bha ba ka sngew ba don ei ei ba ïaid nadien jong ka. Te kumta hi ka la peit bha ïa kata ka dak, hooid ka la thoh sha kach em an kil em. Te ka Kathy ka la sheptieng em palat bad ka la ïathuh ha u George ba u George u la wan ban peit, u lap ba kita ki dak ki khlem kylla ei ei. Te ynda la miet kane ka miet u George bad ka Kathy ki mut ban leit jingleit. Te kumta namar ki sngew jynjar ba ym don nongpeit shuh ïa ki khun, ki la khot ïa kawei ka briew ba kan wan pynpeit ïa ki khun jong ki. Te kane ka briew ka la shong bad kita ki khynnah bad ka la peit ïa ki ha kata ka miet. Te ka sien ka la kylla sha u George bad ka Kathy ba ki dang don ha kawei ka dining table ba ki dang ïa dih sha, ki dang ïa bam. Te kumta ka sien ka la kylla biang bad la ïohi ïa kata ka briew ba ka la don ha ïing jong ki. Bad kane ka briew ka la ïathuh khana shaphang jong kata ka ïing ba la jia kiei kiei kiba la jia mynshuwa ha u khun nyngkong jong ka Kathy. Te kane ka briew ka la ïathuh khana ïa ki ruh shaphang ka Judy. Te ka la ïathuh ruh ba ha kata ka kamra la slap ïa ka met ïap jong ka Judy. Hynrei kynsan kynsan ha kata ka por ka jingkhang ka la khang hi. Bad ka lait ka la lip ka la meh khlek khlek khlem sngewthuh sngewthaw shuh. Bad kane ka por kane ka briew ka la lynñiar hi kaw. Bad ynda ka lait ka la meh ka la ïohi ïa ka Judy ba ka la don hajan jong ka. Bad kumta ka Judy ka la pyntieng ïa kane ka briew, ka la shim ïa ka kti, ka la thep ha thylliej jong kuli jong ka. Te kane ka briew ka la ïap ler bad ki la ïarah noh ïa ka. Ynda ki la poi ki kmie ki kpa jong ki ha kata ka ïing, la ïa ni hi thaiñ namar balei ba ka jia balei kumta ïa kata ka briew. Te ka khun kynthei jong ka ka la thiah bad ka la kylli ruh hi na ka kmie ba balei mei phi ïa la. Te ka kmie ka ong, ym lei lei khun. Te kumta hi ka sien ka la kylla, la poi noh sha ka por ba ki dang ïa bam ja baroh shi ïing. Te kane ka por la ïohi ruh hi ynda la thiah ba u George u la khie pat bad u la leit sha kamra. Hynrei ha kata kamra ynda u la leit poi u lap ïa kawei ka met bad kane ka met ruh hi ynda u la peit u ïohi man ba dei da lade hi. Te u George ynda la kyndit u lap ba u shu phohsniew bad kam dei ei ka jingshisha, kumta u leit shapoh kamra sum bad u plie ïa ka um hangta. Bad ha kata ka por ruh hi ynda u la sum ka la attack biang ka ksuid ïa u bad u la ka mut ban pynngap jyllop ïa u, hynrei donbok ba ka Kathy ka la wan biang ha kata ka jaka ban ïarap ïa u George. Te u George u la sheptieng ka dei, hynrei ka Kathy ka la pyntngen ïa u. Te kum lashai u la leit sha doktor bad u doktor u ong ba ym don jingpang ei ei. Te haba la test khait ïa baroh ki lap ba ym don ei ei. Te kumta u George u la sngew lyngngoh ïa lade ba u lei u long kumto. Te kumta ki la wan phai noh sha ïing pat. Te ha ïing pat u khun nyngkong jong ki u dang bam bad um shym la tip ei ei ïa ka para jong u ba jia aïu. Ynda la poi u George bad ka Kathy ha kata ka por ki lap ïa u khun bynriew napoh madan. Bad haba ki peit sha jrong ïing ki ïohi ïa khun ki jong ki ba ka la don ha jrong tnum bad ka la mut ban ryngkoh na kata ka jaka shapoh. Bad ka kmie jong ka ka la syier shi katdei eh bad ka la leit ban kiew wut wut sha jrong tnum. Ynda ka la poi jrong tnum te u George ruh napoh u la kiew da ka jingkieng bad ki la kulmar khlieh shi katdei eh. Kumta donbok ba u George u la ïoh ban kyrrup ha ka por ba ka dang ryngkoh, ka la lait ban im. Bad ha kane ka por ka la phla bad ki la ïania bha ka Kathy bad ka khun jong ka namar ba ka ong ba ka Judy ka ïalam ïa ka shata. Ka la dom bha ka Kathy bad ka la ong ba ka Judy kam dei da ka briew kaba shisha. Hynrei ka khun jong ka pat ka la ong, nga pat nga ïohi te mei ïa ka. Kumta ka la shim noh ïa u khun bad ka la kdup. Te u George pat u la dang long u briew uba sniew shi ba sniew, u la dang sniew shi sniew jinglong. Namar balei? Ka jingktah jong ka jabieng jong u. Te ka Kathy ka la leit ban ïakynduh ïa u Father. Ynda ka la ïakynduh ïa u Father, ka la ïathuh lut ïa kiei kiei baroh khoit kiba la jia bad ka la ïathuh ruh ba ka sngew kumba don uei ruh uei ha ka ïing jong ka. Te ka sien ruh ka la kylla, la ïohi biang sha u George, u George u la long i runar ha kane ka por bad u la phah bat ïa ka dieng ïa u khun nyngkong jong ka Kathy bad u la thla ha ka por ba u bat, u khun u la sheptieng shi katdei eh. Te kumta ka miet ruh ka la poi bad u George namar ba u la sngewngiah ban thiah sha jrong u la thiah noh shapoh. Te u la peit TV kai hangta. Katba u dang peit u la ïohi ïa ka dur jong u khun ba nyngkong ba u la ïohi ïa ka dur jong ka rngai. Te kumta u thiah noh. Ynda la dap 3:15. Te man la ka miet ha por 3:15 u George u ju kyndit na ba thiah bad u khie, ha kata ka miet ruh u khie. Bad ynda u la khie u la shim ïa u sdei bad u la leit sha kata ka ïing kaba don hajan ka rwiang wah. Bad u la poi hangta u la ïohi rngai ïa kawei ka ksuid bad u la pam lyngkhot lyngkhai, hynrei ynda la kyndit bynriew u ïohi man ba dei da u ksew la jong ba u la pynïap. Te kane ka por u la thang ïong hi ngaiñ bad u la babe ïa ka jingleh jong u. Te ynda la mynstep u la peit ïa ki kti jong u ba ki la dang ran, ba ki la dang ring. Te kumta hi Kathy ruh ka la wan hajan bad ka la kylli ba shano u ksew jong ngi, ngim khlem ïohi shuh. Te u George u khlem jubab ei ei. Te hadien katto katne por ka Kathy namar ka la leit khot ïa u Father. Te kumta hi ka la peit bad ka la ap ïa u Father kata ka sngi bad khlem slem u Father ruh u la poi ha kata ka ïing. Te haba u la poi ha kata ka ïing u la tied jingkhang bad u la plie da ka khun kynthei jong ka bad u la ïohi u khun bynriew ha kti jong ka. Te u la ïathuh ha ka Kathy ba ka khun kynthei jong phi ka bat ïa utu u khun bynriew ba don ka mynsiem ksuid. Te ka kamram jong u Phadar u la leit ha ïing bad u synreit da ka um jingkyrkhu ha kata ka ïing. Hynrei ha kata ka por la wan ka jingsawa ba sngewnguh bad u la kiew hangta ka thylliej ban peit. Bad kata ka por ki skaiñ ki la mih shibun bha bad ki la attack ïa une u Phadar. Bad u Phadar um sngew don bor shuh bad u hap ban shu phet namar ba u la sheptieng palat. Bad u la leit beit u wur, ka kathi ka la bat hynrei um shym la pynsngap. Te ynda la mynmiet u George u la khie biang na bthiah bad u la leit shabar bad u la shong hangta. Te ka kathi ruh ka la peit bha ïa u George. Bad ha kata ka por u George u la kyllon ha kata ka jaka bad um tip briew shuh. Te ynda la mynstep ka kathi kam shym hun shuh ban shu sngap, ka la leit wad jingtip ba don aïu shalyndet jong kata ka ïing. Hynrei ka la lap ba ha kata ka ïing mynshuwa katto katne snem ba ka dei ka jaka ba ki ju ïaleh magic. Bad kita ki long ruh hi ki devilish magician kiba mut kiba long leh magic beit shaphang ki ksuid. Shuh shuh ka la lap ïa kawei ka jingthoh ba u kpa jong ka ïing un sa pynïap ïa ki tang hapoh phra sngi. Te ka Sien ruh ka la kylla la ïohi pat ïa u George ba u la long full possess da ki ksuid ha ka met jong u. Te ka kathi ruh hi haba ka la tip ba ha kata ka sngi hi ka dei ka sngi kaba 28, kata ka la mareh u wut sha ïing. Bad ka la leit shuwa ban ïakynduh shuwa ïa u Phadar namar ba ka kwah ban tip ba balei ba u Phadar u phet kyrshan na ïing. Te ynda la poi ha ka jaka ba u Phadar u don, u la ïathuh lut bad u la pan map na ka ba um lah shuh ban leh ei ei. Te u Phadar u la ïathuh shaphang jong kata ka ïing bad u la ong ruh ba ha ka ïing jong phi la don ka ksuid kaba um lah shuh mano mano ruh ban pynduh na kata ka ïing. Te ka Sien ka la kylla biang ba la ïohi ïa u George ba la dap da ka snam ruh sha ïing. Bad ha kane ka por u George u la long full possess da ki ksuid ha ka met jong u. Bad ha kane ka por ka kathi ruh ka la mareh u wut sha ïing. Bad ynda ka la poi ha ïing ka la khot khait ïa ki khun baroh ba kin hiar shapoh. Ka kathi ka la wad pat sa ïa u George namar ba ka kwah eh ban mih noh ha kata ka ïing hi, lada ka mih ka mut ka jingïap kan sa wan. Hynrei ka la poi bad ka la ngam jyllop man ha kata ka ïing hajan wah. Bad u George ha kane ka por u la long shiphang kum u ksuid, shiphang kum u briew, hynrei don bok ba u George u dang kylla bad u la dang sngewthuh bad ka la lait im biang. Te ka kathi ka kam pynslem re, ka la leit wad u wut ïa khun kynthei jong ka, khun kynthei jong ka ka la khot bad ka ïohi ba kita ki synduk ki la pynkhreh lypa man na bynta jong ki ba kin ïap. Na kata ka daw ka kathi ka la sngewtieng, hynrei u George u la wan hangta bad u la rah noh ïa ka khun kynthei jong ki. Te kumta hi ki la ïoh ban set noh ïa u George ha kata ka jaka. Hynrei u khun banyngkong jong u um shym la lah ban set sah ïa u George ha kata ka jaka. Bad ki la pyrshang ban mareh shane shatai ban phet, hynrei ki jingkhang ki khang hi. Kumta u George u la ïoh biang ban bat ïa ka kathi. Hynrei kane ka por u khun nyngkong u la ïoh ban tied bad u la ïoh ban pyllait ïa ka kathi nangta na kti jong u George. Bad ki la kiew noh sha jrong ïing. Bad ynda la poi sha jrong ïing ruh hi u George u dang kiew beit hi ban peit bad ban tbeh ïa ki. Te ha kane ka por ruh hi u la ïoh bom biang u khun banyngkong da u nar bad u George u la hap shapoh. Te kumta baroh ki la hiar shapoh, hynrei ynda la hiar shapoh u George u la kyndit biang bad u la shim da u sdei bad u la mut ban pom noh ïa u khun banyngkong. Hynrei ha kane ka por pat ka kathi ka la ïoh ban sangoh noh na ka khlieh jong u George bad u khun u la lait im. Te kane ka por ruh hi u George u la ïathih ktar ktar ha madan bad u la ksai ka ning ka mon. Hynrei ha kane ka por la ïohi ba u la khie biang bad u la leit ban tbeh nadien jong kita. Bad ha kane ka por u la ïoh ban pom noh ïa ka kathi na kpoh. Hynrei ka long kumba shu ïohi lypa. Te u George ha kane ka por u la ong, shuh pynïap noh ïa nga te kathi khnang ba phin lait im, kumta ngan sa pynïap ïa phi. Kumta ka kathi ruh ka la bom bad ka la teh noh da u tylla ïa u George. Te ki la ïatan ïa u George shapoh ka lieng bad ki la pynkyntiew noh ha ka lieng bad ki la phet na kata ka jaka. Te ki la phet sha jngai na kata ka ïing. Bad la phet sha jngai na kata ka ïing ki la sangeh shuwa. Bad hangta ki la ïadon baroh san ngut. U George pat u dang shah teh beit hi. Te kane ka por u George u khlem shah possess shuh ha ki ksuid. Bad u la ong, da long katba long ruh kathi, ïa ngin ïa phet noh nangne sha jngai khnang ban lait hi ei baroh khoit, wat ju kyntiang dien shuh re sha kata ka ïing. Kumta hi ki la ïa phet noh. Bad u George ruh u la tip briew tip Blei noh ha kane ka por. Te kumta ruh hi ka sien ka la kylla bad la ïohi ïa kane ka ïing. Bad hapoh jong ka ïing la ïohi ïa ka Judy ba ka la kyrkait ïa ka. Bad ha por ba ka kyrkait baroh khoit ki tum ki tam kiba la pra ki, baroh khoit ki la long hi da lade hi. Bad ka la poi biang ha ka 3:15. Te ha kane ka por ka Judy ruh hi ka la jah la ka jah rngai na kata ka jaka ba ïeng bad la ïohi sa tang u khun kynriew suda. Te khublei shibun bad kane ka film ka la kut kane hi. Khyndiat ngan pynshai, kane ka dei ka true story kaba mut ba ki base ha kata ka jingjia kaba shisha. Bad ka kyrteng jong kane The Amityville Horror ka dei ka kyrteng jong ka ïing. Shuh shuh ïa kane ka film ruh phi lah ban peit napoh YouTube. Te khublei shibun paralok bad ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Next.